Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ya pi ki nongpen, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki kubor na ke jela. Kublai. Ke Education Cell jongkah New Trap Ashik National Movement HANM kala kentu ya Chief Secretary ke Sarkar Jela na kebenta ban ailat ikisam lawat kam bakin tho exam da kaktin khasi bat garu. Habakran bat kilat pathai kubor menta kasngi kakhat khandai terik unai lor hajar arpuar unong yalam rangba kaseng HANM uba lam prang karbani ulai thu ba min ha kakhat nri terik unai lor hajar arpuar kaseng kala yolat ban ya kendu ya officer rangba ka jela bat kila kentu ya ba udai ban ailat no ya kisamla wat kam bakin tho ya ka exam da kaktin lajong ka bamut kaktin khasi bat garu ladaim kaktin imitat benreo haba im kaktin imitat benreo tuka H&M Education Cell men hakan retrek nilai kendo ya sarang ba jangka Sarkar Jela pada di Chief Secretary jangka Jela kajungi ba kedu ya i ba insim kia banikan bat ka Sarkar Padang ba kum kita ri tremulok bane khasi bat karo ban tho ya kilo ki interbelo ne ki exam daga tin lejong nomor pi ngi suto ladangi kum kajak benreo ngi kum ka Jela mekhalia ngim burom ya lejong ka riti gustor ngim burom lejong ka tin kamot kum dong in expect ba ka Sarkar dalhi kan penrung ikin kasi sya ka official wet jong ka constitution ni India te ngila kentu yi ba ban sim kilat lenti ban tho exam ya kakten khasi berkaro haki school bat board ya ki jingtho examen CBSE tikaseng kala ya discuss la ya thir la tai ba to ka si hakam rajui bat ma ilu yong bagre senun kong ba kiseng balang diwan mandawa ya kane ka mat ka ben kamtam hangi benreu bat ngismo sengan kum ge benreu nomor ba i Chief Secretary jungi i badai hi i parari i paropusnam i don ni juga thong bat i ong ba kane re kabu ya ka jong jalan manga ngadai urun mensim ha bakaktin khasi berkaro khantam tin khasi jungi bakan kan rungno habubun ki exam habubun ki interview bo per te nakaliang jong kaseng ru ni ong ba kaladai kapor kum kajak benreo nomor boros kita ni yakmilenti nadu kiseng per nadu ki nongilam per kinong sonsar per hele hadu kini kisni kamot ngimpat siam layo e kalap bagaktin khasi berkaro kan rung syaka kene kopra tinga sobon ong lada hakri kisni ka Sarkar MDA kala ailat ya kinam bitmat jungi bakin kren dak tin khasi karo te kan AAU ba kum ki no sosial bakin hab ban ya kren la ne hab ban ya khonteng bak Sarkar Padang ba kene ka dai ka badan kam hangi be benreu ba omdei tangki exam omdei tangki interview here haman la ke kam ka ba dai ban ya khun ban penyo no ba ngi kum kitari tari mulok ba ngin tho exam na ngin pun kam dak ka tin la jong kum ka we tin ka ba ngi tari mulok ndon kam plan te hakaju por kaseng nalor bakala kerpat dia ule officer rangba jong ka Jela mekhalia ban sim khia de ban sim ji klik ban yakan ka Sarkar Padang kum juro ia Songknor ka Central Board of School Education tane ka CBSE badai penrung iktin ka si ban tho hak examen na ban tagi khna ba pule hak school bat bot ru ye jing paniat jong ka CBSE kaseng hatusi kala kerpat ia unu officer bakrido jong ka Jela ban insim khialam baki school tim bot your company jong ka CBSE kin ailat gi khna ban tho ya ka examen dak tin khasi
kum kawai na ki subject kumba la na kawai ke subject kumba le haka Indian Certificate Secondary Education mane kata ka ICSC but ka Indian School Certificate ISC kibala penondon kam yaktin khasi but kawai next subject ban tho examen kaseng kala kerpat ya ka burom jong u tai u besar baklidu jong kajela ban ya kenro ya katnak play puthi jong ko skor pedeng bat kumjuro kumbangal omene ya u songknor ka Central Board of School Education ban kentubno ya ketin khasi bat karo kumgawai nagi subject ban tho exam hapo ka CBSE ya kita samla khasi bat karo bat kane kanirap ya samla bakule school ban bot ru ya ka company jong ka CBSE haka juga por seng ka kwa ba itai upsar barang ba jong ka jala jong ka sokor jala ba in silkhiaro banyakan bat ka Meghalaya Board of School Education embos ba kitu kasi berkaro ki ba sim ya ka sernot rulum ban pensya ba ki khasi bat karo ki ban tho ya ka examen ban panlong ka embos da ketin khasi bat karo kum ka wai nek subject ki badon ha ka bot ba ki dai ban tho sya ka ya ka exam ha ka tin la jong ka ba dai ka wai nek subject ki ba ni kum ka jala ba ni kum ka reu ni angnut la slamba ya ka nek mat kadai ho ta nong rem kan ba ni kum ka seng HNM ng ba ka education cell ni ya plu jimut knang ni ya kenduk knang ya ni besar barang ba jong ka jala Meghalaya ba knang ba kaktin ka jungi kan reuspa kaktin ka jungi kan nek kan sa kat kum ba kilong suwa mon suwa mat ngiso bon kan tu kan ba khamtam e ko diskonsel kadai kanong yada ya ka riti rusto kadai kanong yada ya tin gatlik kadai dong yada ya ka tinda siap benreu ba kiedai ban le no ban penkam da katin le jong da katin si le jong bat kim dai ban da penkam than ya katin no wai nomor pi la da kum ka diskonsel ka badai kata kanong ri kanong sumar ya kariti rustor ya ketin ketlik ya kenda siap dong jak benreu ka penkam baklano ha ka ketin nong wai kalau enggak ke jing le ran ya ka jak benreu kalau enggak ke jing le ran ya ka state hi wer tingi kentu ya konsel ba kidai ban bakiro ke hab ban perkhat jengai knang bak tin jungi kan ruspa bat knang ba ka tin jungi kan nek kan sa ha khamtam ha ka pateng ban sawan bar ka pateng ban sakha. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.